MeghalayaPost.news. Kakong Bindas kalongkmi na riboy kabalapaw halor ka Uba Shah Thngan hanong ba shillong bandawa na ka Sorkar bakadey ban shnano ya ka surok na nongpo shamden menta kasing kalapoy kli riat na banta ban Leit ban ajing kershan ya uba Marshal SB Biam President Joint Coal Owners, Miners, Suppliers and Worker Association Uba Shah Thngan baklembu por na banta bandawa ya ka Sorkar jilla bakadey ban Ailad no ya ka Kamti Dewiong ha ki jalla ki badan harilum jentia ha katay kasngi bakakong Bindas kalalek ban ajing kershan ya uba Marshal SB Biam kala yo alat ru ban kren ha kabaleng ba ki jingkren jongka kala pau da ka baong baka sonsen ya ki Uba Shah Thngan bat ki badawa ya ka hok kala penken mau ru ya ki por ba kala shong Shah Thngan hajan ka additional secretariat shillong ha ka bakala ong ha ka to ka por baka klem so thu shu ya ka jingklot ka met ka jongka nrei da ka bor ka jong ublei ula ya ka bor bat uklem i no ya ka nadu basdang hadu bakut jongka jing Shah Thngan jongka kumta ka kong Bindas kala kentu ya ka Sorkar jela ka tanadu ya konrad ke sangma menteri rangba nang tayaw ba Preston dengsong bat ya usong halang dhar kibalong kum kisembut menteri rangba bakin sngaplem ya ka jingdawa jong kate ka kanhon kibaladawa na ka Sorkar bakadey ban Ailad no ya ka Kamti Dewiong harilum jentia kane ka por jan men ha ka banang kong ngamla klem da pau ya ka jing sngongu nang kong yaw blei ha ka ba ula don rengkat bat ngana du bangami na ying na sam ga jonga hadu bangala poi hapo jonga ne ka shnong ka jaka ka jong pi ka ba pipi dan ublei ula yalam len tianga da ka ba ngala poi suk klem ka no ka jingja ha ka len ti yat ka jonga ha ka ne ka por ha bangawan hang ne ngayo i ya ki dur khman ki jong pi iwei pa iwei ki badap da ka jing sngosi ka jing diaw Mynsiem jong pi ka penpau ha ki shillong mat ki jong pi phim da don kam ban kren ne ya thu yanga ka no ka long ka bas ngusi habang awan hang ne nga klemwan da ka jing kemen nga klemwan da ka no ka jing sngew hanrei nga wan hang ne da ka jing shim khia da ka jing kit khia kum ka long kemi ka badon shisha ka jing kit khia na ka banta ka ribat ka jat ban riu ka jongi lada ngi kum ki long kemi ngim shim ya ga jingkit kli na ka banta ka ribat ka jat ka benriu ka jongi sha kalawe ki khun ki kiti ki jongi te hakan ya ka por habangawan hang ne ngayo ya ine iba dei presiden jongane kom suwa mo te habangayo hang ne nga kan mau ya ki por ki banga nga Leit Shah Thngan hapo additional secretariat hang te hapo shillong haga bangaru ngadon hapdeng ka jing telot ka ba ngam das ngutu briu shu ka to ka por kum ka kanthei henrei ka kti ka jong blei kam sham le no yanga nadu basdang hadu bakut jong ka jing Shah Thngan ka jonga dei leng ba ka jing duai ka bari jong no ki ba pen duai lem yanga nagi de pay nagi kamra shet ja ki jong ki duai ki jau mat ki long kemi ki temen syada ki ba penduai na benta jonga ki ba pha ki video ki ba per hanga ngayo bat ngai khoblei ki jing khoblei ka bakar pang na ka benta ki tu ki nong duai ki bakar sian yang klem dawan henrei ki shu duai lengba ka jing jong ki ha ki social media te hakan de ka por nga kan maulud ya ki banga ngala de biat ka banga ngala de man ha banga wan pet ya iba hadukat no ka Mynsiem ka jonga ka snusi ka kthang ha banga ya ngasen ya hadukat ta bat nga penpauru ka jing sngew khia hadukat ta de na kata ka daw banga ngawan marwe nang te na pori boy district ban wan ai ka jing Christian ka kti ka diang ka kti ka mon ha kani ka association jongpi bakani ka jing ya le jongpi kan nomlong ka baset nga krimen scam lengba ki jing duai ki jongi haublei ublei un pasiau ha ki do not jong ki no yalam jong ka Sorkar Meghalaya bakan pensngap no ya kini ki mat dawa jong kani ka association jongpi bakin pli shi sundan batkin ai shi sundan ya ka jing tho ha ka kti jong presiden jong pi bakin plino ya ka jing ti Dewiong kumbaka association jong pi ka dawa ya kata
Nakaliang jo nga kum kalong kami nga kerpat jur ya kinong yalam jo ka Sorkar. Nadu UCM, Deputy CM, baro ki minister ki basyong syuki ki jongi. Haka burom ka basbun jong pi ngawan ban kerpat ya pi haka nekasni. Ba pinsngaw baha ban pensngap no. Ya kani ka jing dawa jong kani ka association. Ban plino shisn don ya Dewiong kanang ba kani ka association kan withdraw ya kani ka hunger strike jongki ha kani ka madan ha kani ka shnong hang ne halat rambai na kaliang jonga nga kerpat ya pisa shisin to ai baki skor ki jongpi kan yo sngiau ya ka jing dawa jongi kum ki pat ba to ai baka do nut ka jongpi kan pendem lem ya ki khmat ki jongpi hang yi ki pat ba namar ngi ki pat ba ngidon kam bandawa ya ka hok ka jongi ngiyo isisya ya kata ka jing kerdu kam ka jing kerdu jam hai kini kisni ka jing hiran ha ka yo ka kot hapo ka jela ka jongi baro ka we ka jela ka jongi dei lengba ka bakum kine ki jing khanglat ki jong ka Sorkar ban ayah kini kiba kikam kiba ngingi trei hagi por mensuang akan mau ka por ka bang kadang kena ngawan hang ne halat rembai ha kliriat ngalawan hagi tu ki por ke bang adang kena ngayo isau dong sau kun kane ka snong ki bakamai ki bakaji ki ya kemen ki ya ngau bhana mar ki yo ban kamai ki yo ban kamai da kamar khendeu ka bau bleu la ais ngau bha ha po ka snong ka thau ka jongki ngas ngau tenan ngas ngau kemen hagi tu ki por bang ayo i kata ka jing pahu pahai ngi na bhoi ngi ong hang te ha po jantia ki ya rius pa bhagi breu na mar balei na mar ba kiya pahu ya kata ka mar khandeu ka ba uplei la es ngoba tang hajaka jong ki omdei kum hajaka jong hari boy ngiyo isi shadawan kinong jantia hangte ha pori boy ngiyo i ba pilong ki priu ki ba biet ki ba biang ha kayo ka kon hindrei menta dangil awan pade kane haju bat kanang nang hiar arsud namar kata ngidon shisha kata ka jing sneu khia na ka banta kane ka jing sha thangan ga jongpi ka jing dawa ka jongpi na ka Sorkar ngi kuwa shisha ba ka Sorkar kan Ailad ya pisa shisin ba pin ka mai suk da ka hok da ka sep ka snam ga jongpi om ba kum hagine kisni ngila poi ki khna samna jingi ngila poi hagi kam da ka hagi kam ki ba omlong shu ban ya kren na po jantia ngi yosngeu lai pheu jinga kita ki kam ki ba bompat juja hagi pormen shua ki la ja khot menta dei na mar ba kine ken ki dau ha ka ba kerdu kam kerdu jam kim ben se ban le ban so ban thom ya ka sang bat kama kim ben se ban le ya ka no ka kam ka balong persya na ka benta ka imlang ka salang kari bat ka jat ben riu jongi na mar ka tangi kerpat sa sen ya ka Sorkar ba pin ngau ba ban pan ngam no ya ka ne ka mat dawa jong ka ne ka association hapo jong ka ne ka lat rambai banang ne sha khaman ngi kermen skam banadu kane kasni ba ka Sorkar kan pansngap lang ba kane ki khubor ki bami ha kane kasni na kalian jonga nga kersyam do yab do im ngan sa kersyam beghi kat bompat kut ya kane ka hunger strike jongki lada ka Sorkar kam pansngap ya ki jing dawa jong ki ba na kalian jonga nga kloy ban ai ka jing kersyan met bat Mynsiem ya kanika association jongpi na marka tanga kerpat ya ka Sorkar bakan pensngap lem ya ki jing dawa jongi kum ki ba na mar ngi ki ba man la ka sans nem shisen ngi pendep ya la ka jonga kamram ka jongi da ka bangi pendon kam ya ka sham dia ti ka jongi langi longi babit langi longi baduk langi longi bakumno kane ka shamriati ka jongi katrikam haman laka sans nembat haman laka laisnem ngila jit ya pikum ki nong mi khaman ki ban sandur na ka banta ka ribat ka jat ban reu jongi to isne lem miangi ki ba ban pensngap ya ka ka bangi ngi kwa namar kata ngi rukum ki ba lada pikum ka Sorkar pimpen ngap ya gijing dawa jongi ngim ban se ban le persya ya ka Sorkar hakan no ka banta MeghalayaPost.news